Mynsiem Jingrwai ha ka nombar 102. Khrist U Trai u la mihpat, phai Khristan kyrkieh ban leh, lai kano ka dem ban ai, ban ïap la ka jingngeit. Ban pynim ïa ngi ki briew na jingtim ka pop bakhraw, Khrist u khun langbrot Paskha, u shah kem u la shah kñia. To ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh ba u dang teh sha haduh jong iwei pa iwei. Ngi nang kyrpad ïa U Trai ba un shim tei pura ha ngi. Nang ai bor ïa ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, pynlait na ki jingpang, na ki jingshitom, na ki jingjynjar ki jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew na ka Kam jong ki Apostol ba ki rangbah Jiw ki dang bishar ïa u Stephen bad ki kynnoh ïa u ba u la hikai ïa kiei kiei baroh ba ym lah ban long. Bad kumjuh ruh ki la pynkit halor jong u bad u Jisu ïa kiei kiei baroh kaba u Jisu um shym la kren. Ngi ïohsngew kumno ki ïai kyntait ïa u Jisu. Wat haba u Jisu u dang wan sha ki lem bad ki apostol jong u, lem bad ki nonglang khubor. Don bun ki briew kiba ïai kyntait ïa u Jisu. Don bun ki briew kiba ïai len ïa u Jisu. Wat haba U Trai u plie lad ïa ngi ïa ka lad ka lynti. To ngin long ki khun kiba pynrit ïa lade ban bret tylli ha ka kjat jong u, ban pyndem ïa lade, khnang ba ka bor U Trai kan treikam. To ngin aiti ïa ki pop ki saiñ jong ngi, ki jingduna jong ngi, ïa ki jingtlot jong ngi ha u Jisu. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, saitkut ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rah, ko long Behïing jong ngi, Behïing jong ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad Ngi duwai na ka bynta ki jingtubuh shimet shimet, ba U Trai un nang pynkhuid shuh shuh ïa ngi, un pynlong ïa ngi kiba rit ba leh kiba khuid ha ka jingim jong ngi. Ko Pa, da ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Khrist, me la siewspah ïa ngi, me la pynlong ki khun ïa ngi, bad me la ai pat ha ngi ïa ka jingkmen jong ka jinglong samla jong ngi. Mynta ngi dang pynkhreh bad ngi khmih lynti ïa la ka jingmihpat ha ka sngi khadduh, kaba kum ka jong U Khrist, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. U Stephan, uba dap da ka jingïeit U Blei bad ka bor, u la leh bun ki kam bah bad ki dak phylla hapdeng ki paidbah. Hynrei la don ki riew dkhot jong ka synagog ki riew laitluid, kumba la khot ïa ka, kaba la don ki Jiw kiba na Kirini bad Aleksandria, na Silisia bad Asia, kiba la sdang ban ïasaid nia bad u Stephan. Hynrei u Mynsiem u la ai kat kata ka jingstad ha u Stephan ba haba u kren kim lait ang shuh. Kumta ki la kynshoit da kiwei pat ki briew ban shu pharep, hana ngi la ïohsngew ba une u kren pyrshah ïa u Moses bad pyrshah ïa U Blei. Ha kane ka rukom ki la pyntih ïa u paidbah, ïa ki tymmen bad ki san bad ïa ki stad aiñ. Kine ki la wan sha u Stephan, ki la kem ïa u bad ki la ïalam ïa u ha khmat ka dorbar. Nangta ki la wan ïalam katto katne ngut ki briew ban sakhi lamler pyrshah ïa u. Une u briew, ki la ong, u marmlien barabor pynkren pyrshah ïa ka templ bakhuid jong ngi bad ïa ka aiñ u Moses. Ngi la ïohsngew ba u ong ba une u Jisu na Nasaret un pynpra ïa ka templ bad un pynkylla ïa ki dustur baroh kiba la wan hiar sha ngi naduh u Moses. Kito baroh kiba ïashong dorbar ki la peit shai ïa u Stephan bad ki la ïohi ba ka khmat jong u ka i kum ka jong u angel. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ngin shim jingrwai Salm 139, number 818. 818. Ym tang duk u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba wan na U Blei. Suk kiba ïaid khlem jingthohbria bad bud aiñ U Trai. Suk ba leh ka mon jong U Trai naduh duh. Mynsiem jong nga ka kwah dik dik ban sngap rai jong me. Nga la jied lynti jingshisha ba ngan im. Ym tang duk u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba wan na U Blei. Nga ïeit ka mon jong me, ha hok jong me Kpa, ngan urlong ha nga Trai. Nga ang ïa la shyntur namar nga sliang mon jong me. Phai sha nga ko Trai, ïeh kumba me la rai. Ym tang duh u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba wan U Blei. Alleluia, alleluia. Alleluia. Khrist ka Paskha jong ngi la kñia, kumta to ngin ïa khawai ïa U Trai. Alleluia, alleluia. Alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha ka sngi kaba khuid, uta u paidbah uba la sah ha shiliang ka duriaw u la kynmaw ba la don tang kawei ka lieng hangta, bad ba U Jisu um shym la kiew lieng lem bad la ki synran, kine ki la leit khlem ma u. Hynrei kiwei pat ki lieng na Tiberias ki la wan haduh markam ka jaka kaba u paidbah u la bam jingbam. Ynda U Trai u la lah ainguh, haba uta u paidbah u la ïohi ba U Jisu um shym don hangta, hynrei ki synran jong u ruh ki la kiew ha ki lieng bad ki la leit sha Kapernaum ban wad ïa u. Haba ki paidbah ki la lap ïa U Jisu sha shiliang ka duriaw, ki la kylli ïa u, Ko Nonghikai, mynno phi wan poi shane? U Jisu u la jubab, Nga kren ïa ka jingshisha. Phi la wad ïa nga, ym namar ba phi la ïohi ïa ki dak ki shin jong nga, hynrei namar ba phi la bam ïa kito ki buh haban da kdang. Wat trei na ka bynta ka jingbam kaba saphei, hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba neh shaduh ka jingim bymjukut. Ïa kane ka jingbam U Khun u briew un ai ha phi, namar U Blei U Kpa u la shon ïa ka shap jingmynjur ha u. Kumta ki la kylli ïa u, Aïu ngin leh khnang ban pyndep ïa ki kam jong U Blei? U Jisu u la jubab, Kane ka long ka kam ba U Blei u kwah ba phin leh, to ngeit ha uta uba la phah ma u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel jong u Ïoannis kaba lynnong 6 ka long ka lynnong jong ka Ïukharist bakhuid. Bad U Jisu u dang pynkhreh ïa u paidbah bad ki synran jong u, ki apostol jong u, ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka Ïukharist bakhuid. Bad ha kaba sdang jong kane ka lynnong ngi ïohsngew U Jisu u la bsah 5000 ngut ki briew. Nangta u la ïaid halor ka sla um. Nangta ki paidbah ki la wad ïa u. Namar ki sngew kdang da uta u buh ba la ai da U Jisu. Hynrei bun ki paidbah kim pat sngewthuh ïa kane. Wat ïa ki apostol ruh kim pat sngewthuh. Bad ki paidbah ki la wad ïa u biang. Ki wad ïa u Jisu, ym namar ba u Jisu u long u kpu ba ïeng, hynrei namar ba u Jisu u long uba ai u kpu ïa ki ban bam na ka bynta ka doh jong ki. Katba ki dang wad ïa u Jisu, ki la wad ïa u, ym dei namar ba ki kwah ban pyndap ïa ka jingthrang jong ka dohnud ka mynsiem jong ki. Ym dei na ka bynta ka jingim mynsiem ki la wad ïa u Jisu. Ki la wad ïa u Jisu namar ba ki lap ïa ka lynti kaba suk ban ïoh bam. Namar ki la sngewthuh ha u Jisu don ka bor kaba kyrpang. Na san tylli ki kpu u lah ban pynroi shaduh ban da pyndap ïa 5000 ngut bad kiba tam ruh. Kane ka long ka daw ba ki paidbah ki la bud ïa u Jisu. Ki paidbah ki la bud ïa u bad ki la wad ïa u na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Ki la wad ïa u Jisu na ka bynta ban pynkhatdang ïa ka jingdonkam jong ka doh. Ym don ki paidbah ba la wad ïa u Jisu na ka bynta ka jingdonkam mynsiem. Ko hynmen ko para, ngi ïohsngew na ka Kam jong ki Apostol, ki paidbah ryngkat bad ki jingïalam jong ki rangbah Jiw ki la kyntait ïa u Jisu namar kam don jingmyntoi ei ei ïa ki. Kim sngew kordor ïa ka jingim mynsiem haduh katta katta. Bad kim shym la lap ïa ka jingmyntoi ha ka mynsiem jong ki. Haba u Stephen u la ïalap, ki la kyntait ïa u. Haba u Stephen u la ong u Jisu u long uba marwei ba lah ban pynim ïa ngi, ki paidbah ki la isih ïa u Stephen. Bad ki la bynshit halor u Jisu bad ka jinghikai jong u Stephen ba u Jisu u long uba wan ban pynkheiñ ïa ka hukum. U la wan, ba la wan ban pynkylla ïa ka dustur jong ki Jiw. Ba wan pynkylla ïa ka hukum jong U Blei. Kane ka long ka jingkynnoh jong ki rangbah Jiw bad ki paidbah. Namar ba kim treh ban pdiang ïa u Jisu. Kim treh ban pdiang ïa u Jisu ban long Kynrad jong ka mynsiem jong ki. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingïaleh jong ba bun ngut ki Khristan ha kane ka juk. Bun ki Khristan ki wad ïa u Jisu namar ba ki wad ban ïoh ïa ka jingmyntoi shimet, jingmyntoi ïa ka doh, jingmyntoi shipor arpor. Kiba wad ïa u Jisu ban pynkhatdang ïa ka jingangnud jong ka doh. Haba ngi pang, ngi shitom, ngi wad ïa u Jisu. Ynda ngi la koit na ka jingpang, ngi klet ïa u Jisu. Haba ngi kyrduh, haba ngi don jingjynjar, ngi phah duwai. Haba ngi lait na ka jingjynjar, ngi poi biang sha kajuh. Haba ngi sngew tieng, haba ngi sngew khuslai, haba ka don ka jumai, haba don ka jingma ha khmat jong ngi, ngi phai sha U Blei, ngi pynkhuid ïa lade, ngi pynlut ïa ka por jong ngi ha ïing mane, ngi phla ïa ki pop. Ynda la lait na kata ka jingma, ngi klet biang U Blei. Kane ka long ka jinglong jong ba bun ngut ki Khristan ha kane ka por ba mynta. Don ki briew kiba leit mareh sha ki father ban duwai haba ki don ki sngewkut lad. Ynda ki la lait luid na kata ka jingeh, kim ju don ka mynsiem ne ka por ban wad ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Ko hynmen ko para, ngi don ha ngi ruh ïa kane kajuh ka jinglong jong une u paidbah. U paidbah u la wad ïa u Jisu namar ba u la don ka bor ban pynkhatdang ïa ka doh jong ki. Bad u Jisu u la ong, wad nym wad ïa ka jingbam kaba saphei, hynrei wad ïa uta, kata ka jingbam kaba lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Bad kim shym la sngewthuh ïa kane. Bad u Jisu u la bynrap shuh shuh ïa kata ka jingbam, ïa kata ka lynti ka long, haba ngi pdiang pura ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi. Haba ngi sdang ban kohnguh ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi, ngin sdang ban ïaid ïa kata ka lynti kaban pynkdang ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Haba ngi kloi ban pdiang ïa u Jisu, ïa uba U Blei u Kpa u la phah, hangta ka don ka jingkylla, hangta ka don ka jingpynim, hangta ka don ka jinglaitluid, hangta ka don ka jingkdang jong ka dohnud ka mynsiem jong ngi. U Trai un pyndap pynbiang ïa ngi da ka jingai kajuh. U Trai U Blei u la ai ïa ka lad ka lynti ba bun sien ïa ki Jiw. Lem bad ka jingïalap jong u, lem bad ka jingim jong u, lem bad ki apostol, lem bad ka dak ka shin. Hynrei kim shym la pdiang. Bad u Stephen u long ka dak ka shin ba kdew ïa ki Jiw, hynrei ïa u pat ki la rai ban bishar pynrem bad ban pynïaid. Ko hynmen ko para, u Jisu u wan sha ka jingim jong ngi na ki por sha ki por. U Trai u Jisu u dang ai ha ngi ïa ka lad ka lynti, ïa ka dak ka shin ba bun jait, ba ngin dup ngeit, ba ngin dup pdiang ïa u, ba ngin dup im ïa ka jingim kaba pura. Hynrei lada ngi wad ïa u tang na ka bynta ka jingmyntoi shimet bad shipor, ngin ym lah ban long ki nongbud bad ki synran jong u. Balei ngi shim bynta ïa ka Mass bakhuid? Hato ka long ban ïoh jingmyntoi ïa ka doh jong ngi, ne na ka bynta ka jingmyntoi mynsiem? Lada ka jingduwai jong ngi ka long tang na ka bynta ka doh, ngin ym lah ban poi sha kata ka jingbam kaba u Jisu u la kular, ba ka jingbam kaba ai ïa ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ha u Jisu ha kane ka Eukharist bakhuid, ba un pynlong ïa ngi ki khun kiba wad ïa u hapdeng ka jingshitom, ban dup pynkdang ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ban dup long kiba la khreh na ka bynta ka bneng. To ngin long kiba sngewkmen hapdeng ki jingpang, ki jingshitom, ki jingjynjar, namar ngim shym la ïoh, ngim shym la ïehnoh ïa u Jisu hapdeng kine ki jingeh. To ngin long ki khun kiba dap da ka mynsiem, namar ba u Trai u dang ïai lynti bad ngi, u dang ïai synran ïa ngi hapdeng kane ka jingjynjar. Hangta ngin sa shem, ngin sa lap ïa u Jisu ha ka jingim. To ngin long kiba wad ïa u Jisu na ka bynta ka jingim bymjukut. Ngim dei ban wad ïa u Jisu na ka bynta ka jingtngen shipor arpor. Ko Jisu ba ïeit, ngi ïeit ïa me, bad ngi wad ïa me, bad ngi thrang ïa me ba me long u Kynrad jong ngi. Me nang pynïoh ha ngi ïa ka jinglong jong ka bneng hapoh jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba ngin dup ïeit ïa me khlem sangeh. Ym tang na ka bynta ka doh jong ngi, hynrei na ka bynta ka mynsiem pynban. Ngin ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la hun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, u la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 381. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me. jong ngi, jingim jong ngi Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. La ngim kor u ka waiñ, la ngim kor ei ei. Me, me lah ban pynkordor da la ka bor Blei. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh. Ko Kpa, to pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa jong ngi. To pdiang bad pynkyntang ïa ngi ruh bad na ka jingkmen Paska kaba mynta. To ïalam ïa ngi sha ka jingkmen bymjukut ha bneng. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me, haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Um ju pep ban tyrwa ïa lade na ka bynta jong ngi, u ïada ïa ngi bad u ïa ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat jong me. La ïa u la kñia, mynta um ïap shuh. La ïa u la pynïap, u ïai im junom. Namar kata, haba la dap ïa da ka jingkmen Paska, man la ka ri, man la ka jaitbynriew ka risa da ka jingkmen, bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me, katba ki ïa pynpaw. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Da ka jingriewblei to ngin duwai, ba U Trai un shim pura ïa ka jingpalot ka jingpang ka jong ngi. Ai ba U Trai un phai ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin dup long ki khun bakhuid jong u. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ai nguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ai nguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi. To ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me, haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha U Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, na ka bynta ki jingdonkam jong ngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kum u. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad to lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïeng bad Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie U Khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Shu kito kiba la koit sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hap ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. shuh ïa ngi ïa ka bor ha ka met jong ngi. Katba me la buh ïa ka bor ha ka met jong ngi ba ngin nang sam ha kane ka met jong ngi, ha kane ka kiew khyndew. Tad haduh ba ngin da poi sha me, tad haduh ba ngin da ïakynduh ïa me. Ko Jisu, pynbiang ïa kane ka kiew khyndew jong ngi naba ka jingkyrmen, ka jingduna. Pynïada ïa ka mynsiem jong ngi. Ko Jisu, wat nym shah ïa kane ka kiew khyndew jong ngi ban jot, ban duh, ban paw ïa ka mynsiem kaba kordor jong ngi. Namar me la psiah ka bor jong ngi ïa kane ka spah bah jong ngi. Jisu, ngi aiti ruh ha kajuh ka por ïa ka met ka phad jong ngi. Ngi aiti ruh ïa baroh ka jingthoh jong ngi, ka jingim jong ngi, ka met jong ngi. Shu tip pura ïa ngi ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Pa uba ha bneng, to peit da ka jingisynei ïa ki briew jong me lyngba ka Ïukharist ba ngi la leh niam. To ïalam sha ka burom jong ka jingmihpat jong ngi hi. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong ka jingmihpat jong U Khrist. Haleluya, haleluya. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluya, haleluya. Nombar 101. Hapoh jingtep u thiah Nongpynim Jisu, sngi kaba lai u ap U Trai jong nga. Joit na jingtep u la mih, da jingjop thiaw ïa la ki nongshun. Kum nongjop shlur u mih na jingïap ba dom, bad u im ryngkat bad ki riewkhuid junom. U la mih na jingtep, u la jop, haleluya. Ïaroh Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.